ba khlad noh mar shen duh kam. Kata ka dei ka jingshah leh beiñ kaba ngi la mad kum ki nonghikai. Kumta, kaei kaba nga sngew ban pynpaw ha khmat jong phi ka long kane. Nga ong shai, balei ka pynlong ïa nga ba ngan poi sha kane ka bynta. Ka jingshah leh beiñ ka sorkar ka dei ban kut tang ha u babun bor. Ym dei shuh ban pur ïa ki khun ki kti ki jong nga shapoh ki briew, hapoh ka bri ka Hynñiewtrep ka jong ngi. Ka dei ban kut tang ha u babun bor bad ki 1200 ngut ki nonghikai. Kam dei shuh ban pur ïa ki khun jong nga jong phi. Kata ka dei kaba nga buh ha khmat. Ka challenge kaba nga buh ha khmat. Kumta, hapdeng ka jingduh kam, ngam nang shuh ban trei kaei ka kam ngan leh. Namar man ka sngi la shu wan sha skul, shu leit sha skul. Ngan leh da kaei pat. Ngam nang shuh ban pyrkhat. Ki paralok pan jingïarap ïa nga, ka la pynlong ïa nga ha kawei ka por. Don uwei u nonghikai napoh Mawrynglang i phone ïa nga, babu, khun nga, nga shitom. Ïa lade ngam nang, ngam ïaid, ngam lah ïaid namar nga ïoh shitom mat. Te ngan leh kumno, ïarap lang babu. Ong nga miss Annie, khublei shibun. Nga ngam lah ïarap ïa phi. Bad ïa lade ruh ngam don shuh da ei ngan bam ïa ki khun ki kti jong nga. Te ngan ïarap kumno? Nga la rai ha kawei ka janmiet ba ngan shim borti ban leit khong na ïew na hat tang ban ïarap pyrngkai. Ai nguh ïa U Blei ba ym shym ai kata ka lad ïa nga ba ngan leh ha kum kata ka kordit kaba nga mad. Ai nguh ïa U Blei ba u la pynpaw lem bai President rangbah jong ngi. Nga ngam sngewthuh ïoh nambar na ei namar ngam pat ju ïakynduh ïa President rangbah jong ngi hangne sha pyrthei shisien ruh. Ngam pat ju ïoh ïa khublei kti bad i shisien ruh. Dei ma i i la sdang pynjuh pynjan ïa nga hashwa ban shong shah thngan na ka bynta ka reservation policy. Ar taïew shuwa i la sdang pynjuh pynjan ïa nga da kaba i sneng ïa nga kum la jong i para na ka ktien Blei na ki ktien riewstad. 5 baje san shiteng mynstep. Nga lyngngoh. Balei i bah i pynjan kumne ïa nga? Jingshisha ngam pat ju ïakynduh. Nga pyrkhat ïoh nambar kumne. Balei i leh kumne? Ngam peit phang. Nga ruh nga jubab beit na ki leh tip sngi nga jubab ïa ki jingkwah ki jong i. Ha ka por ba i shong shah thngan i sangeh noh kata ka jingïa text. Shi taïew hadien i ong ïa nga, babu, nga kwah ban ïakren bad phi. I ong kumta, te nga ong ïa i da kaba text, ong phi lah ban kren ïa nga ba. Namar nga long mynta nga don ka por kaba kylluid. Hadien lai sngi nangta i ong biang, nga phone ïa phi ngam ïoh babu, balei ka long kumne? Ong ka mobile jong phi ong ba switch off. Te nga la lyngngoh, te nga pyrkhat bha. WhatsApp jong nga dei Jio, ha shnong ngim don Jio network, nga don tang ka Airtel. O, na ka dei ka daw nga try phim ïoh ban ïa phone bad nga. Te nga ai ïa i number Airtel, ma i la sdang i ong ïa nga, babu, ïatrei lang noh bad nga. Ïatrei lang noh bad nga, i ong. Te nga lyngngoh, phi kren shaphang kaei ba ngam sngewthuh. Ong ha kane ka lympung saiñ hima sima, i ong. Te nga ani ba nga te ngam jum lin phi ïa kane ka bynta te. Ngam jum lin. Nga ïathuh ïa i ong ba ha ka por khatduh lada kylli ka kmie khun, ong kpa ngi kaba im kaba sngi, nga ong, kmie, phi don ki khmat, phi don ka shkor, phi don ka jabieng. Ynda la poi ha jaka thep vote shibit pynïoh ïa ki kyrteng jong ki candidate. Jied nangtu uno ba kham bha, uno ba don ha kane. Ma nga shah ong kumta ïa ki para shnong para thaw. Te i bah jong ngi ha ka por i ong, shu ïatrei shitom kein, i ong. Shu ïatrei shitom. Te nga ha kata ka por ngam nang shuh ban jubab ïa i. I ong ïa nga, hato phim sngewsynei ïa ka jylla ba ka long kumne? Hato phim sngewsynei mo? Haba i bah i kylli kata, nga la ngam nang shuh ban jubab, nga la jngai. Kumta kata ka jingtext jong ngi ha kata ka por ka la kut noh. Ha ka 2 tarik jong u bnai September, ha ka por ba i Bah Rit Adelbert i wan ha Riangdo, hadien ka jingshong shah thngan jong i bah jong ngi na ka bynta ka reservation policy, la wan ban khot, la wan ban enroll ïa ki dkhot kiba kwah ban rung sha ka party Prah. Bun na pdeng jong phi ruh na kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ki la enroll lang kumba nga la rung dkhot. Nga dang mut ba ka jingkwah jong i bah ka la kut tang kata ïa nga. Nga la suk kynjai. Nga dang mut ba i bah i kwah ïa nga ban rung party, nga la rung ha kata ka 19 tarik jong u bnai September. Kaba la noh ka long ba ka 19 tarik jong September, ha ka janmiet shisien shisien, la pynpaw ïa nga ïa ka jingkhot napoh office jong ka party ba la thung organizing ïa nga hapoh Mawshynrut. Hangta ka la long ka jingkulmar ïa nga. Nga ngam don ei ei, nga dei u briew ba duk. Nga tip ïa ka kyrteng organizing hap shang baroh kawei constituency. Ngan shang kumno? Ngan shang da kaei? La buh jingeh bha ïa nga. Kumta haba ngam shym phang nga la lum ïa ka ïing ka sem ïa ki para thaiñ para dong, ïa kito ki ap wei shnong. Ba ki la pynshlur ïa nga, peit ka por ïa phi ka la kylluid bha mynta. Kam phim don shuh, trei ïa kane ka kam kaba shah ha khmat. Nga la ïoh mynsiem na ka jingpynshlur ka jong ki. Nga la pyrshang ban ïaid sharum shaneng. Kaei kaba nga sngew ban ai ka burom ïa U Blei bad khamtam ka jingkhublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit.